Paralog ka video mata kasngi kadai hi ka story chong usanchu ha ka ba kumno usanchu ula poi sha ka chingchop lengba ka chingya sha chong u bad haden ka ching sha kran ben yu namar ba udai bomdon kam non cham handrei ula yo pat ya ka lok ka badai ka khon rew spa te sngau ba share like ya ka ne ka video ba subscribe ru la da phim pat dep haswa basdang ya ka ne ka story Paralog habastang ka story la yo i yo sunchu ba ulong ya kalok chung u ka ria ba ria phi phim dei inong wan kai ha ka ni ka yeng phi dei i prasa kurim chong ka ni ka yeng bat kumta phi dei ban trei lut i ki kam yeng baro kat ka basha hanrei maka par kla phakten ka ong ba kumno ngan trei manga nga ngam dei ka sakri chong ka ni ka yeng bat nga ngam chu sai wa tang ya ka we ru ka klat hayeng chong ipa Hanrei pipat pil akwa yanga bantrei lut ya kita ki kam yang chu pi baro te mo upar ulong ba te la da phim trei ma phi te mono par ki ban wan trei te maka kala chubam nga ngam tip mono ki ban wan trei bat nga ngam la ban le ya kata bat nalor kata kane ka yang kadai ka bala penyat da ka pisa chong ipa chonga te usun chu par ulong ya ka ba balai pil akran kumta kariya kala chubam hato phim tim Pila susong hayeng klem kam klem cham bat klem ching bala mata la handreu banai te mono bala basa ha ka ni ka yeng kadai lang ba ka pisa ka bangala amra na ka dauri paralog hangne yo phim tip ka ei kata ka dauri kadai ka tangka bala seo da ka kantei ha usun rang ha ka por ba ka song kurim yo bat na ka dictionary ru pinsiam ya ka ni ka kenten dauri te usan chu haba ula yo sneu ya kata ka kentian dauri mau ula dom bahaya ka bat ula ongru ya ka ba ria ngimpat ya keren ya kata ka dauri bat nga ngam tip ba kadai ka pisa dauri bat ngadang mut ba pidon bon ka pisa bat na kata ka dau ngala pha ya phi ban penongkam ya ka pisa na ka mata ke chinongkam ha ka ni ka yeng karia pat kala chubab ba hey kato kadai ka pisa chong ipa chonga bat kat ki balawana yang chonga deban khot baik ka dauri piso tho bat usun chu pat long ya ka ba kolong la no e ban ken bat phiria bat ula lek no artan bat makaru kam pendem yo te ha ka singi ka babot usun chu ula pan pisa na karya namar uong ba ulamut ban thet dawai ya ime chu namar ba isitom te karya pa kalong yu ba kam dei ka chingki khle chonga ban pinyo dawai ya ime chong phi te phi dei ban kamai hi bat sa thet dawai pat ya ime te mo u long ba ria seo pha se wadong kumta ka kam chonga mata kadang sustang bat ngatang suyo pisa wut ngan pan phai lu no baro ka pisa chong phi ka ba ngal apan na phi te maka pa kalong yu ba lata phila dong kam pisa palan sale ya ne ga wei khele chayeng chong ipa chonga bat sapan na ipa chonga kat ka ba phil akwa te mo upar loong ba kumno ngan supan kumta na ipa chong phi bat karya par kala phakten ka ong ba khnang ba ipa chonga ro intip ba phidei ubreo uba useless te kumta ka ta ka chingya nia choki kala su kut no hang ta hi klem sing tho song thau te haden ka to kan ne usan chu ula mai ya karya uong ba ria balai phila su ngap manthi ya ka ching khot ime chonga ya phi haba ila ka ang slem ro nalor ba icher ho bat nalor ba ila prero bat lada phila ai umi i siklan bat lada phila sumar sukhiari i hato ka dei ka ba bakla ya phi hanrei maka par kala chubab ka ong ba nga ngam dei ka doktor lane ka nos lane ka sakri bat lada phila ekme plat hado kata kata te sngeu bha bo nong bala no nakamata chung i te usun chu pat luang ya ka ba nga ngam sem la poi perkhat ba phidei ka breu ka ba hanga mei bat ka ching hanga mei ka pisa chong ipa chong phi ka bala ke ha ka khle chong phi bat ka por kan sakala ba kan sa hia lut baro ha ka wei ka sngi bat hangta phin sa seu tho kumno ban le bat ada phila perkhat ba nga dei ubreu ba sneu palan te balai pat phila wan song bat nga ha ka ni ka yeng bat balai hiru phila wan ya tho ban nga te karya par kala phakten ka ong ba nga ngala bakala palat ba ngala ya tho bat phi hanrei manta ngan sapan bai lut ya kita ke ching bakala baro namar ba ngala kwa ban ya phet no bat phi manta mata hi te mo uru da ka ching bitar ulong ya ka ba hoat ngaru ngakwa te kumta kita ke ching ya nia kila wan ulong sisa
ha ke ba kita arngun kila ya pedlok sisa ha kata kapor klem ya poi perkat namar ba lacur ka cingkruj baro arngun te haden sansnem la ui bakaria kala awan rung ha ka wei ka office company nakamata ban wan interview kam bat katang suple ka dawar kala ui penban ya usuncu balasong halor jong kata ka suki terekam te kumta maka kala ong yu ba sancu kane kade ka company jong pise usuncu la cubam hoat kade ka jonga wan sewa song kumta kala wan song hacan bat usuncu lo ong yakaba kapor interview ha kacing hisa kala kutno ha kapor khar bace te phi aslam no khasan minit ie te maka par kala ong yu ba namar ba ka simpor yanga ban siam ya kane ka office jong phi sebha map yanga usancu lo ong ba to compare ie ngin ai por ye phi bat ulapan artat ya kita kifai jongka te ha kata ka klimat karya kala ong yu ba sancu ngakwa ban kren ye phi bat mo uru lo ong ba hooi phila man kren tang ba phide ban kren kloi namar ba nga bun kampalan bat kum ru phila slem lapa hado khasan minin bat ngadon ru ka meeting haden kaneka interview wi te kumta maka daka suryam bat daka sur basosi ka la ong yu ba sanchu ngala pen sosi bhaya phi manchwa bat ngala sorong krek ya kapisa chong ipa chonga bat ngam chu burom ya phi kum chu ya ki bahayang chong phi baro nga perkhat ba phidei ubreo ubamla malai ei ha ka chingim chungphi bat ngala changai no na phi hanre ngala skotho mata ba ngala le ek ek ka ba bakala phitim nado bala khat no ipa chonga baro ke ek kila kalalun I kongkesi chonga kumcho I hanman chonga kila khot yanga ba ngadei umau chunthut ha ka chingim chungki bat wat ya ka bam ru kila kanta yanga bat haren kato gane singi kila be no yanga na yeng bat haren kata ngala sotho ba kai yang chonga kade ka chohi ka ba ngala e no e ka manswa te usan chu par ula phek tian u ong ka ba ki ai bro ki bala wan chia nimla de lele ban pen kla ya ki hoat ngila ban yo chi hikai na ki bat so lo ong ru ya ka ba manta ya uno ubro ba phila deb ya tho seo bha wat le shu kumne ya ki hanre maka par kala ong ba em hado mata ngam pat ya tho banno ru te mo upat long ba te lada phim pat ya tho te balai pat kato ka sindur bad uto uchinteng uba phila deng te karya par kala ong yu ba une uchingdeng bat kane ka sindur kadai ha ka kerteng chongphi usunchu u ong ka ba balai ha ka kerteng chonga ha ka ching sisa ngila dab ya phet em manswa bat phi ha oi kala chubam hanrei ngam so nang shu ban yatho banno ru namar ba ngala kan mau ye kito kiski baro bangala pen susi parat ya phi bat na kata katau ngala deng ya une uching deng bat boru ya kane ka sundur ha selang mat chonga bat kam dei bangala mut ban wan phai biang sapi hanrei dei namar ba ngala kwa ban long tang ka chong phi ha kane ka sla parthe bat kumta ngala rai kut no bannom yatho shu banno ru ha ka ching im chonga te usun chu par ulong ba kam dei kumta kumba phila prakhan ka ching imbreo ka dei ka bachrong pha kumta phimla ban su imrwe te kumta karya ka long yu ba kata kamun phila dab ya thomo shawe hanrei mo upar long ba em haden chuphi ngam pat ya tho banno ru hadu manta te karya par kala phak ten ka ong ba kumno habangi la dab ya phet hadu sansnam ru hadu mata ru phim pat ya tho shawe te mo u la chuba u ong ba dei namar ba nga ngam kwa shu ba mono ru kin kan tho yanga bat nga ngala plech mulut hakikam chonga baro bat kumta ngala seng ya kane ka company ka bhe bat ngam seo nut shu ban wat lok daka wei pan namar ba nga tiang yo kilong hi kumchu kumbolong ma phi te hangta karya kala pan ma yu namar ba kala pen susi bha yu manswa leng ba ka chingle hanga mei ka chongka yu kumta usan chu lo ong ya ka ba ngala de map ya phila aslam ba bat ya ka ka bala long manta ka de tang namar chong phi te la da phim kan yang akum tu manswa nga ngam sam don ching slur ban seng ya kat kane ka company ka bhe te haden kata kita argur kila ya map no iwe pan bat haden kata da ka chingkemen kila ya beteng biang ya ka ching ie chuki ka basisha sa chi sen biang haden sans nam ba kila ya shong ya klan
te parlok kane ka story kala point no saka bakun sio pha share like ya kane ka video ba subscribe ya kane ka channel lada phim pat dem khublei sibun